tiew ïa ka culture jong ki Khasi Jaiñtia. Ban ïasnoh kti lang bad ka ri hi baroh kawei, ka jylla ka la rakhe ïa ka Republic Day kaba 75 hynne ka sngi ha madan Polo Shillong. U Lat ka jylla u Phagu Chauhan u la kyntiew ïa ka lama jong ka ri bad ruh ban shim ïa ka salute ha ka jingïaid ki kynhun jong ka BSF, CRPF, District Executive Force East Khasi Hills District, ka Sikkim Police, ka 1st MLP Battalion, NCC Boys, NCC Girls, Meghalaya Bharat Scouts and Guides, ki khynnah ka Sacred Heart Girls Higher Secondary School, ka Brass Band Border Wing Home Guards, bad ka kynhun nongtem jong ka Assam Regiment Centre. Ha kane ka program, u Lat u la aiti ïa ka khusnam u Tirot Sing 2024 halor ka jingnoh synñiang ha ka put ka tem, ka jingpynneh ïa ki deiti tynrai sha u Bah Raising Bor Kurkalang, ka khusnam Patugan N Sangma 2024 halor ki kam shakri paidbah sha i Dr. Delphine G Momin, bad ïa ka khusnam u Kiang Nangbah 2024 halor ka jingnoh synñiang ha ki kam ïalehkai sports sha u Frankie Buyam. Ha kawei pat ka liang, u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la kyntiew ïa ka lama lai rong bad u la shim ïa ka salute ha madan Tura Matcha Kolgre LP School. Ha kane ka sngi, ar tylli ki shnong na West Garo Hills, kata ka Babadam bad ka Kamalgal Wangre, ki la ïoh pdiang ïa ki khusnam Waterfall Sanitation. Babadam village. हमारे प्रिय मेघालय वासियों, आज देश के 75वें गणतंत्र दिवस के शुभ अवसर पर मैं आप सभी को हार्दिक बधाई देता हूं। मैं स्वतंत्रता की लड़ाई और देश की रक्षा में बलिदान करने वाले अमर शहीदों और अपने बीच मौजूद वीर सेनानियों को नमन करता हूं। साथ ही बॉर्डर पर तैनात सेना, पैरामिलिट्री के जवान और आंतरिक सुरक्षा में तैनात पुलिस के जवान को अपनी हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। रिपब्लिक डे के इस अवसर पर, पावन मौके पर हम अपने संविधान के उच्च आदर्शों को पालन करने का निश्चय करते हुए राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, सरदार पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू और नेताजी सुभाष चंद्र बोस जैसे महान सेनानियों को तथा मेघालय के you Tirot Singh, you Kiang Nangbah, Pa Togan Sangma जैसे वीर शहीदों और आजादी की लड़ाई में शामिल सभी नायकों को सादर नमन करता हूं। Ha ka sngi